Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ban tip ïa ka daw jong ka jingïap, ki pulit jong ka West Jaintia Hills District ki la khlong ïa ka met ïap jong u Riwano Passah ban leh ïa ka eksamin halor ka jingsuba ba u la shah shoh ha la ki jong ki bahaïing haduh ba un da khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ïa ka met ïap jong u Riwano Passah la khlong mynta ka 18 tarik u Risaw 2019, hadien ba la tep ha u lum jingtep jong ka Balang Presbyterian Jowai da ka kynhun ki doktor, ha kaba la ïadon lang ruh da ki pulit bad ki magistrate bad kumjuh ki bahaïing hasem. U Riwano Passah, uba la 44 snem ka rta, u dei u briew uba don ka jingduna ha ka bor pyrkhat pyrdaiñ. U la khlad noh ha ka 13 tarik u Risaw 2019, ha ïing sah jong u ha Wah Nangbah, Ïawmusiang, Jowai. Ha ka sngi kaba bud, kata ha 14 tarik u Risaw 2019, ki bahaïing jong u ki la pynkhuid noh ïa ka met jong u ha utei u lum jingtep ha ka por 5 baje eh janmiet, khlem da pyntip sha ki bor pulit.